Yamatang ina pe je une u aktor u bakamai aspa klur ki film jong u hadu prasin kente u bala job ye u Shahrukh Khan u Salman Khan u Akshay Kumar bat u Prabhas Andrai menta u la syong tat no nakakam ak film kam chum la slam kajing seng ya ka klop ka bakamai chispa klur haki film India kajing thau jong kajing job haka box office Uta u aktor udai u aktor Tamil ubakerteng u Vijay ubalatep dakin nongkersan jong u kum u Thalapathy de Komandar ulalong ka bor haka box office lajandap arpo snem menta ha usnem arjar kat nyau ulaak haka film mersal ka film ka panikong ka jong u kabal kamai aspa klur kane kalalong ka jing sedang jong ka jing peteng ka jing job natu kata kapor haka ni kapor barok ki film jong u Vijay kentup ya ka sarkar ka bigel ka master ka bes ka varisu ka leo kila kamai palat aspa klur harengkat kane ka film leo ula pli kalinti ka batmai namar ba ka film kala kamai palat ya ka henrus pa san klur kabala ino ya ka film jelar jong u Rajnikan Shaden ka film GOAT ka film ka bakadu jong u hula ong bakalong ka baduna kendiat wat lakata kala kamai palat ya ka saus paklur hakeleng ka pertei haka jengken ka bapla ula kelalong u aktor uban nikong uban kamai ars paklur ki film ki ba ulaak hadu prasin kente tangkini ki video balkot khoblesi bon ngen sekedupa thakiwi pat ki video